Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Man wa kamni se kane le nga da batai. Ha. Te in kreh ki, ne ba in sung ke klam ki. Kreh teman. Permission na ki district. Tang phu da bre klam. Tang pra chnong le. Phu em ri pynbai. Ta pat wa le pynga phu em ri pynbai. Wa pra district le phu em ri pynbai. Pra state le phu em ri pynbai. Ki le pyngngap le. Boi kam de re. Em ruh i kam i hali rep i mo. Naduh em katu ka awri ka wow snem 2020 lem re. 24. 24. Snem no. 23। Land पट्टा है आपके पास? है, है। तो दिखाओ पहले। पहले दिखाओ। लेके आओ, उसके बाद हम लोग स्टॉप करेंगे। To ruh u lai shini ïoh issue patta. Lai shini em ruh rah kor rah sla. To ruh lai issue patta ka rah wan shini. Tip ruh tu klam, klam ruh te. Party ready. हाँ। Party ready. Hadien ar snem ka jingshong suk shong saiñ ha ka thaiñ khappud jong ka shnong Lapangap jong ka West Jaintia Hills District, kyndit kynsan ki nongshong shnong Karbi ha ka step 10 tarik u Jylliew 2025 ki la wan kyntur pud biang sha ka shnong Lapangap da kaba puh ïa ka pynthor jong kata ka shnong da kaba pyndonkam da ki puh shilum. Lah ban pynkynmaw ba ha u snem 2023, naduh u bnai Nailur haduh u bnai Nailar, ka la don ka jingïakynad kaba jur hapdeng ki nongshong shnong ka Lapangap bad ki nongtah pat jong ka West Karbi Anglong District, haduh ba ka la don ka jingïasiat khnam siat ryntih ne kawang maw bad ïasiat jri para ma ki na ka daw ka jingïakam trai markylliang ïa ki jaka ha ki khappud jong kitei ki ar tylli ki shnong. Haba pyntip halor kane, u Waheh Shnong ka Lapangap, u Ma Deimonmi Lyngdoh, u la ïathuh ba ha ka step 10 tarik u Jylliew ha ka por 10 baje mynstep, ar tylli ki puh shilum ki la wan sha u pud u sam jong ka shnong Lapangap ban pynmadan ïa ka lum pynthor da ka jingthmu ban shna ïa ka jaka sara tynrai dieng. Mar shu ïoh jingtip halor kane, ki nongïalam shnong jong ka Lapangap mar mar ki la hiar sha lum pynthor ban ïakren pynbeit bad kitei ki ar tylli ki puh shilum. Hadien ka jingïakren, ki ruh ki la sangeh noh ban lur, la ong u Waheh Shnong. Halor kane u la ong ba ki la dep ban pyntip sha ki bor pynïaid district jong ka West Jaintia Hills, ha kaba ha ka por janmiet na ka liang u Executive Magistrate u Ma G H Passah bad u Additional Superintendent of Police u Ishan Gupta, kumjuh ki bor pynïaid district jong ka West Karbi Anglong ki la pynlong ka jingïakynduh lang ha shnong Khanduli. Hapdeng ka jingïalang, u Ma Lyngdoh u la ïathuh ba na ka liang ki Karbi ruh ki la kular ban sangeh noh ïa katei ka jingtrei. Kum ki nongïalam shnong bad ki nongshong shnong ba shong ba sah ha ka thaiñ khappud, ngi don ka jingsngew artatien ïoh lehse kane ka jingkular ka jong ki nong Karbi kan kut noh tang ha ka ktien. Namar bun sien ngi shem ki jingkular jong ki ki long da kumwei, hynrei ka kam pat da kumwei, la ong u Ma Lyngdoh. U la bynrap ba tang hadien katto katne por ki nong Karbi ryngkat ka jingsynran ki pulit bad katto katne ki seng bhalang ki la wan hiar sha katei ka jaka ban beh ïa ki nongshong shnong ka Lapangap. Pra shnong ïa sih ïa ra, ïa awri awra. I man ka sngi chirup ïa bam chirup ïa dih. Ïa khih ïa kamai ïa ka jih. Mynta man kamni, man biang ka awri awra. Ïoh re ïa. Boi awri re. Boi awri re se. I le. Boi da tip i man ki to man ki daw ïong wa hap man hapoh West Karbi Anglong ne. Plus ni to daw ïong ka area ïong ta man. Dem te ki kti ïa ki sorkar. Man kti sorkar, ym toh man private kane. Ym toh man private dok re. To, phi ong phi to ïong ka sorkar Assam. Even ki nongshong shnong hini ha Lapangap ki kheiñ ïa kane to ka nongkti ïong ki kam ki nongshong. Te dang em ka jingïaklam, ïa pynbait shuwa, te ïang shuwa. Te kita pat leh kam, Lapangap leh kam, te ban u man ïa ka awri awra dam shuwa. In leh shuwa ban. Mynta ïa bait, ïa bait tang ïa ar shnong, ma kre leh. Hap em kam ka bor u ïa sngewthuh. Wa kita pat wa Lapangap te ïoh kre. Man wa kamni se. Kane lei nga da batai. Ha. Te in kreh ki, ne ba in sing ke klam ki. Kreh teman. Permission na ki district. Kan phu da ri klam. Tang para chnong le, phi em ri pynbait. Ta pat wa, le pynga phi em ri pynbait. Wa, para district le phi em ri pynbait, para state le phi em ri pynbait. Ki le pyngngap le, boi kam de re. Em ru, i kam i hali rep i mo. Naduh em katu ka awri ka wow, snem 2020, lem re? 24. 24. Snem no? 23. तो आप लोग कैसे बोल सकते हैं? एरिया इधर है ना। हाँ? तापत में कहाँ मिलेगा एरिया? नहीं, आप लोग कैसे बता, आप लोग के पास, नहीं, आप लोग के पास पब्लिक तो बोलेगा, पब्लिक तो बोलेगा ये लपंगाब एरिया। नहीं, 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 आप लोग के पास कुछ एविडेंस है? पूरा नेचुरल बाउंड्री पट्टा सट्टा है? नहीं है ना? लैंड पट्टा है आपके पास? है, है। तो दिखाओ पहले। पहले दिखाओ, लेके आओ, उसके बाद हम लोग स्टॉप करेंगे। Ito ru lai sini ïa issue pata. Lai sini em ru ra ko ra sla. Ito ru lai issue pata ka ra wan sini. Ti bro tu klam ko klam ko te. Ito ru issue pata i wan sini. Kam tu direct. Kam tu direct direct pan nam ri pan yong phi la ïoh ra na. Ah, kata ka ma full tu Daloi de tu. Lait u Daloi, lait u Daloi, elaka Shiliang Myntang, poi shu Daloi, poi shu Daloi, laka Elabang nang. Ta pat hai ta. Ta par ka area nda yong pangap hali. Iwan ra. Party ready. Party ready. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.